Tanya jam nak kena dekat ke bakan riu mo. Ke dekat ke bakan riu, ke don itu kentin. Tolek. To ya lum lang ru ya kita men basan jong ki Israel. Batu ong ru haki. Utrai uba ublei ki kwa jong pi. Ublei u Abraham u Ishak wat u Jacob de. Ulami pau hanga uda ong. Shisha nga lawan jengok yupi. Bat ngelayu i ya kabala le yupi hakari Egypt. Nama kadang penting ni dekat kanjau kan polis ndak. Ngala ongru ngan yalam no artet yupi nakajing sitom kari Egypt sya kari ki kanan bat ki hit bat ki amor bat ki peres bat ki hip bat ki jebus rude sya kari kabatut dakadut bat kangap. Dong ini pechua yiktikitin ki badan dekat ke bakan riu. Dekat ke bakan riu lanang pen scam syu ya ka commission ya ka jingpa hang ni ngi iba u blei habu pa habu legit yu Moses habu laplai im yu na ka jiksa penyap au paru habu pa kamut commission ka scam pat kani hang ni dei tang balapha yu Moses bandit chau paru Andai kani hini ke kham long specific kani ke kham kedau kerpang lek tu ya lum langru ya kitemen basan jong ki Israel. Kani ke kentin ya lum langru ya kitemen basan jong ki Israel. Gemur badong kini ki kentin kitemen basan kamdai ha ka jing sung thu jong ni ki Kristan ha kini kisngi ha ki balang ki badon kitemen basan ha ki balang. Kini kimdai gitu. Kini kani ke kentin temen basan hang ni kamut bet ya ki temen kisan ki balong ki bahaswa ki ki bahaswa ki balong kum kinong yalam ya kalak balong ya ki kur kalak balong haki hima atau ki yadon dan rei hang ni dia ka kham kan thop ya kini ki bala arang ba ki bala kham temen ki bala long ki bala ban sung thu ban shim ya ka jikit kli ha ka jelli jong kini ki Hebrew ki badan ha ka jinglong brau hang pai ha ka ri Egypt tengi hap ban sung thu hai kani mo kamut lum lang ya ki temen kisan jong ki Israel ki ba ha ba ki kren ma ki kamut ki wei pade ki ba khamr ta ki nyogor bat ki nyo burong kani kalong ka kentin don okor ha gani sha ki benta jong kini ki kitab ngin salap hi bagi panan kam da ki kentin ki temen kisan te kani ka jing penrung ni ki temen basan te kadai be anda haba kabalang hari kasi kabalang kristan hari kasi kalau sedang ya kaban roy bagi le transitions ya ka testament kabarim ha bai dei kini ki elders ha ka kentin pareng ki penan kam bai te kini kentin ki temen basan to ya kata ka jing bam kot por ka transition kata tigin dum ya bisyara ni Henry ka jingmut ki sulong bai ki temen kisan jong ki Israel to hadu am tu shwa shwa bin jam shutru bentak bobot pidan e ban benrap tu Habayday ba katu jing pensya jong pi ni gilain sam ti chabang kita man basan katu ka sutrat ba pensya ba kam dei ban pe ikani kentien da kamat pe coba pateng na kabalang ka bangidan nata la syai ba kawai ka bang ine ka long ba kani ka jing ong pi tu le tu ya lum lang ru ya kita man basan juga Israel kuma pila pensya mo kini kita man basan kita leaders jo kita abjad kita em po Egypt nga i gani kawai nga i ya karukom trekam ka ba ublay utmun pen trekam ning ba Moses pi na ka dukhat ka ba khatsan shaneng ka dei ka jinga tin khu ka ba marmet ka jong ublay wan ban chungo ya Moses chimet na ka dukhat ka ba khatsan shaneng ka dei ka jinga kren ka jinga terko apa deng Moses ubo pen painia iki hukum ki jong ublay
kadai ka rukom pen pioneer ka jong Moses seperti ko commission ka jong beli kum mengalakkan cakman kini kita Christian ka dekat ka bakhat lai kita Christian gong 50-50 bo Moses 50-50 te pediang lu kan taju ya kini commission ka jong beli dari mentah ka dekat ka bakhat riu ngai kumba ka ai jing shai bo ni ubriu Moses la long ready ban le kabaan la equip u la ni la tayar u ka dekat ka bakhat san Jepang ka kerteng ka jing pedithu janai ka jong beli yo Moses kabalai kalong balai keren mat bo ni umus ni ublei ublei jong kamenta jong Moses kamenta jong Abraham kabala litnyo kamenta jong Ishak kamenta jong Jacob kadi kamenta jong Moses menta matau ni ju ublei ublei jong kamenta jong kini kita men kisan tika ni si ong tu ya lum lang ru ya kita men kasan lagi Israel ngai kadai ladang ibu tin paling dai kadai ka strategic point Pila da yo ya kinong yalam kinong buat lai la suk Kala da kajingker ku kala aban kata kala aban day kinong yalang kan tu chikini kinong buat kani ko point ko oblay u wanra ya kani kar pom trikam ngojo uni bom ses kalong ban lum lang gitu man besan kabot kadi ke strategic point ta anaki kan sahial chaparo Bagi empat lah ya ban penyakrat lala kajong ta. Namor Moses ni ulang tang batiar. Ubasna ya ke commission kajong ublay. Ban ka jingkit kli kabala tenrong hado jong Moses kalong ba un yalam ya ki khun Israel takari Egypt kata kadi ke commission. Kada khot ke bakhat riu ba de kalong ra ya kata ke kubur ban pensngau hakini ki temen kisan da ka jingmut hi ba om wat le marway ya kani medon kamru ya kini ki pelalong lupa kinong yalam ya kani ka jat pen riu Hebrew ka badan ha ka jinglong rau hang tai hapo ri Egypt shu ka jing penon kam ya kini ki kentin ki temen basan jong ki Israel ka pen skhem ya ki baka jat pen riu wat la ka dei ban long ha ka jing sha pen tre shitom kum ki marau Pulet ki don ki kinang yalam hapadeng jumki. Kam shim kerdu kinang yalam. Badhang ni ublay ubastad uyo ihi pa don ai hapadeng jong kini kimrau ki badon hakari Egypt. Ti ban pen scam lani ban yarap ya kita shphang jok ni kejing temu ko jok ublay. Ha kitu ki kentin ki babut ki wan biang ban pen kan mau ya ki shphang uni ublay jong ki kapatem men jong ki utrai uba ublay ki kapa jong phi ublay u Abraham u Ishak pat u Jacob de pi ki wan biang ki ju am kajing pen kan mau ya ki shphang uni ublay ki tikil ada blenyar ki tikil ada blenyar ublay bla yosmo tementa ublay pha leng ba jong sas ban ong ba uni ublay ba pi pi ka am menta uta ublay lawan ya kenduk kerpang ya Moses ulami pau hanga uda om to angin ya pe kentin mo la ko bakut jo ko ko khat rim shisha ngala wanjngo ya phi kalong ka juba pem da ka khtien ba uta ki ka ang menta wong ba ulawan jengo yaki nang ta wong shushu ngala yo I ya ka bala le ya phi hakari Egypt na pedeng jo kini manu ba participate hakani ka jing long ka jong play hatom dei Moses ngala wanjngo ya phi menta Moses la dau hapan le wan em dari median chatai kam dei bu wan mar bai en reg play la dap ai ka jing kular ka jing penti kana ba u un long lem ba Moses am ikan mau kan diang ya katu ko bang ya puli itu ki lenong ki haka dekot ka ba khat lai ngan haka dekot ka khat ar nga ngan shisha ngan long lem bat me bat mentah ni shisha nga la wan jungo ayepi ka jing yu I ka jong Moses u blay ru yu I kum jo nang ta padek ti kentin ki wadian
ngala yu i ka bala le ya phi ha kari Egypt u Moses u yu i wasaki ya kata but u blay upun scam ya kata em te hang ni ngi i ba ka ni kini ki jingkren ke jong u blay hang ni ka ba u lo pha yung Moses ban ikren bat kini ki temen ki san jo ki Israel kaya ya ringkat ba u Moses u so shngai ne mar ma u la long usaki ya ka ei ka ba ki sha ha kari Egypt to shwa hadu ang tu hidan yai ban ong ngan ban yang Palestin mo hang ni ka dekat ko han riu wan ra wen ni kerteng jo ni departemen jo jenget ki Israel mo Abraham Ishak Jacob te ka ba ar pan lengma ni dekat ngi iru ini kentien ko u lami pau hanga ini kentien pi u lami pau hanga kani kentien ko Moses ukran ko oblei ubatai ho Moses kabot kani kentien ko ulami ini kentien ulami pau hanga ne ide ilong ikenca dak iba pinia per na pedeng unong yalam bat kinong buat agani ka bentang ila wanong bo Moses menta unbat ya kekerdan ko unong yalam buat uni utan rai jong tu jingkren utan rai jong tu kasur ubakren nantai nading ubulong utrai ubulai ukren ha Moses te uni Moses menta ubulong unong yalam menta unlek menta syakitai ki pajba syakitai ki teman basan syakitai kun Israel bo keren na ika day ka jing penyepher ka jong ubulai pada uni Moses buat kita ki banwan kabumun ka ka ba ublay upay ikikun Israel upay lingba ki kmat ke jong Moses upay lingba ke jing snow ke jong Moses upay lingba ka feeling ke jong Moses kamot Moses ulang sandwich padeng gini ki pat ba ki ba ma de ke jing jenja ban utay utrai ba ublay ba kren u Moses ulang u contact point padeng utrai ba ublay ba gini ki pat ba ta kata ka wi ko point mo ko ong kani ketien shisha ngalawan jengo ya pi banglai ya kapala le ya pi hakari Egypt nin kan mau hakalenong ga beningkong kadukot ka ba ar pulai do ar kusan ila ekren ba baka jing ud ka jing pat donut ka jing jenjaftra ka jong ki kun Israel re Egypt ka jing ud ka jong ki ka ban nadu ka donut nama ka jing jenjarsan ka kiu ha mat ka buram mo jong play khot ben kong khot ka lenong ben kong ba ari lap kata bahkan ni ke jenjar ke suki ke kiu show play menta pada lenong ba la ya kan ni ke dukhan khan riu kini ki benta ki bakut ne shisha nglawan jengo ya pi bang lai i ba le ya pi kari Egypt kani pakawan ka ba ublay na jerong wan wan jengo ki kon Israel kamu kalau boot ways hagir khot ki ba shakman kadi ke jing ut kadi ke jing jenjar kadi ke kasosat ke jong kun Israel ka ba kiu kat ublay hagani ke dukhat ka ba khan riu bat kadi ka ba ublay wan jengo ki kon Israel dalade tang ba ka ba phla ni kalong ba la penyeng ni Moses apreng juki ya uni wan jengo direct chupat ba hari Egypt wan jengo mentah hari Midian apreng klau hakani ke jinge perkonia apreng Moses padublay pe kuma piong te kai ka bo i Moses blay i kai ka bo smo Moses blay ro smo kuma ujit ka pang ya Moses pan penyeng apreng juki oi long hang hakani ka benta hi ngila ban ong ba Moses hang ni la long thik kom u nong ye thu lupa kar kom ye kran nei la long kom nong ye thu lupa namar habu nong ye thu lupa wan ra ka khubor na ublei un hap panan kam ite to ka formula ani kiti kintin utrai uba ublei ki kpa jong phi ublei Abraham Isaac Jacob u om kumni lemda ki don kiti kintin ka bot ki nong itu ba kim ka ka ba ki kiwan ra kam la ban long ka tin ka ba shisha gai te hang ni ru ngila pas kem ba Moses kar kom long ka jung u hang ni wal adagi pat poi kitab jiki nong itu ba ru ngi i ba u Moses u yet na ka benta ki Hebrew sha ublay
Bat u blade u haban keren yakini Hebrew lingba jungu Moses. Tang ba kaba sngotanat ang ni kalong ba ke ei kaba u Moses u haban le u blade u don ringkat le bat u la da bai te ko kular ngan long lem bat me. Ti kung bagi lai keren hak tu ke dokot ka bakat ar la u Moses un shania em ha kani ka jingkren ka juk blade mta kan ngan long lem bat me. Kani ka dang long shatang ka jingkren ha pedang u blade u Moses kani ka dokot ka bakat rio. Ti fitang don isu ong tu ni kum nona kat rio. Nah kani kadang sebuah yo point. Kita kenal bahwa hak kitab Genesis, hak lenong ke basan tau hak dekat ke apusan. Kita ni kentien ke ba uni Joseph. Hak jenglong temen ke jong u. La poi di kerta ke ba la jandap la palat spa. Shop uniam. Open kular ya gitu ki men bau ki bahiyang basam ki mut gitu ki pak ba ki badan saraun jong u. Open kular leki ba onda keladai kapor bikin mi nari Egypt pakai dia ban iya ya kesiing u pakai ra mai kesiing u kadang kau ke sentence hak tu ko khot wa san ka bo Joseph kunan kam te bo u blejisha unwan i ya pi u blejisha na bo we ketian u blej u shisha u Jehovah ni u gawe unwan ban jengo ya pi ko Israel hari Egypt kata ka poin ai ka pangamul ban ong ni kalong ba kan ni pat ka jeng keren ka jong ini ka jeng don jeng di kentian ka khot ka khan riu jong lenong ka balai kitab Exodus nga i bakani ki kentien ki pen urlong ya ka ka ba Joseph ak tai ka pateng bal rem bahau la keren mentaki urlong nero